Ka Hill State People Democratic Party ne ka sngi kala penpau ya ka Jingduna Halor ka Jingduna Palat ki Nongialam ha ka Jaidbynriew ki badan ya ka nongrim ka baskem ha ka jingtrikam jongki ya ka nila penpau do President rangba ka party ba ki pi panyang ha ka Regional Council jong ka Hspdp East Khasi Hills ka balalong halaim khra ha ka ni ka Jingalang ka district kala Jaidbynriew ya ba Martel and Mukim MDC ka Maukenrau kum u President jong ka Hspdp East Khasi Hills nalor ki ni ka council kala Jaidbynriew ya ki weipat ki nongkit kam ban kit ban ba ban penkre ya ka party na ka banta ka election MLA ka banlong house nam arajar arpulai Nongialam ka party Hspdp pat ki Nongialam jong ka party ki jongi gide ke be yang sap haka hok haka jingsisa haka nongrim jong ka ri ba ka Jaidbynriew ka pang ka jongi nalam they are the leaders who maintains the principle gide ki Nongialam ki badam ya ka nongrim ba sisa Nalamanong bat kiwe ki party lese kini hahap yung luplong yang apa bat ngalo kani jimbu kani ngapo ka Jaidbynriew ka jongi ka kerdu pala dia ki Nongialam ki bayan skan haka nongrim bat ka jing sisa ndek Hspdp wepi nadu bala champion yang kata autonomous state movement haka kerden juga PJC Hadu bangnya pun yang full fledged state yung kamay na hadu mendakas in nongrim jongi halor ka jinong try ano ko siya ni Jens ka Hspdp ubnai khasau senya kabalai makabala biangkata kajing ikan Kasembal harga durusin Nadu nengkong Lasing la syurga